Kane ka video ka dei shaphang kawei ka longkmie kaba shah lehbeiñ ha u lok jong ka bad ïa i khun jong ka i la shah pynïap ha u lok jong ka. Nga ngeit ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ruh shibun ki briew kiba long kum kane ka film. To ngin ïa peit na ba sdang kumno kane ka film ka long. Kane ka dei ka Hewon ka leit sah kai sha ïing jong ki paralok ka jong ka kaba sah ha kawei ka dewlynnong kaba don marjan bad ka nongbah Seoul. Ka jingleit kai ka jong ka sha ïing jong paralok ka jong ka namar ba ka paralok ka jong ka ka la phah bun sien ïa ka ban wan sah kai ha ïing jong ki. Te ynda ka la jan poi ha kata ka dewlynnong ka la kynmaw ïa ka paralok ka jong ka. Ki ju ïa shongkai bad bud shawiang harud jong kata ka duriaw ha ka por ba ki dang khynnah. Ka Buknam ynda ka la ïohi ba la wan ka paralok ka jong ka ka Hewon, ka la sngewkmen namar ba la bun snem kim ju ïakynduh shuh. Te ka Buknam ka la ïalam ïa ka sha ïing jong ki. Ki la ïakynduh bad ka para shnong jong ka, kita ki para shnong jong ka ki la wan ban peit ïa ka Hewon. Ki la peit ïa ka bad ki la ïaroh ïa ka ïa ka jingbhabriew ka jong ka. Ka Buknam ka la pynithuh ïa ka Hewon ïa u lok jong ka uba kyrteng u Man Jong bad ïa u para jong u, u Chul Jong. Ka ïaw jong ka Buknam ka la kylli ïa ka Hewon, kin sah slem shane? Te ka Hewon ka la ong kan sah tang shi taïew. Te ha kata ka por kita ki briew ki la leit trei bad ka Buknam ka la ïalam ïa ka sha ïing jong ki. Ynda ka la poi ha ïing ka Hewon ka la ïohi ïa kata ka jingdro ha madan ïing, ka la itynnad ïa kata ka jingdro. La wan ka khun jong ka Buknam kaba kyrteng ka Yun Hee. Ka mei ka jong ka ka la ong ïa ka sa ong hello ïa ka paralok ka jong ka. Ka khun ka jong ka ha kata ka por ka la leit, ka khlem da treh ban ong. Ka Hewon ka la kylli ka ïa ka rta jong ka Yun Hee. Ka mei ka jong ka ka la ïathuh ka don 10 snem ka rta. Bad ka la ïathuh ruh ka Yun Hee ka khlem leit skul namar ba i pa jong ka Yun Hee i la ong ba lada ka Yun Hee ka la nang la stad kan sa sah jngai na ki, na kata ka daw um kwah ïa ka Yun Hee ba kan leit skul. Ka Hewon ka la ong ïa ka, pyrthei mynta baroh ki khynnah ki ïa leit skul. Balei phim pynleit ïa ka tang ha ka elementary level, ha ka kindergarten? Te ka mei ka jong ka Yun Hee ka la ong, kan sa pyrshang ha ka snem ka ban wan, kan sa pynleit skul hi ïa ka. Nangta ka Hewon ka la kylli ïa ka, phi don ei ei ban ong halor ka Yun Hee? Te ka mei jong ka Yun Hee ka la ong, em, ym don, ba ka tang shu phah wan kai ïa ka. Te ha kata ka por ka la phah ap ïa ka ba kan wan rah ïa ka jingbam. Ynda ka la wan rah ïa kata ka jingbam, ka la ïohi ïa ka Hewon ba ka la ïohthiah. Ka la buh ïa ka ïa ka syngkhlieh. Ha kata ka janmiet katba ki dang bam ïa ka jingbam, te u lok jong ka u la ong ka Yun Hee kan leit khwai bad u mynta ka miet. Ka Yun Hee ka sngewkmen ban ïoh leit khwai bad i pa jong ka. Ka Buknam ka la ong leit khwai man la ka miet, ynda la wan ïing u kap u ba thylli. Te ha kata ka por u lok jong ka u la sngew bitar. Ynda ka Buknam ka ïohi ïa ka jingbitar ka jong u, ka la ong ïa ka khun ka jong ka, shisha khun phi kwah ban leit khwai bad i pa jong phi? Ka khun jong ka ha kata ka por ka la ong hooid. Ha kata ka miet ka la leit khwai. Ynda ka la wan ïing, ka mei jong ka Yun Hee ka la ïohsngew ïa ki, ka la khie bad ka la peit ki khlem ïoh ei ei. Ynda u pa jong ka Yun Hee u la rung, da ïohi ïa ka jingthiah ka la jakhlia. U la ong ïa ka mei jong ka Yun Hee, phi te kum ka sniang, phi thiah kum ka sniang. Ka mei jong ka Yun Hee ka la ong, ym tang ma ka, ma u bad para jong u ruh kumjuh hi. Pa jong ka Yun Hee u la sngew bitar, u la kynjat ïa ka. U la ong ïa ka, balei phim nang ban burom ïa nga bad ïa u para jong nga? Wat ki sngi ki ksiew ruh ki nang hi ban burom haba ki shah shoh. Te ha kata ka step ka la bam ïa ka jingbam, ka Buknam ka la sngewsih ka khlem bam. U lok jong ka u la ong, balei phi dei ka ksiew? Wat bam ha khyndew. Nangta ki la repair ïa ka ïing, ha kata ka por ka Buknam ka dang khleh ïa ka simen. Ynda ka la shong thait, ka kiaw ka jong ka ka la ong ïa ka, balei phi shong, trei trei hangto. Te ha kata ka por ki lok ka jong ka ki la ong ïa ka, to sa ai por ïa ka ba kan shong thait. Ha ka por mynsngi, ka Hewon bad ka ki dang bam ïa ka jingbam. Ka la ong ïa ka Hewon ba kin ïa leit sum noh sha kawei ka pung, ka pung kaba ki ju sum ha ka por ba ki dang khynnah. Ka Hewon ka la sngew lehraiñ ban leit. Ïoh don ba ïohi, ka la ong ïa ka Hewon, ym don briew ba ïohi, namar ba ha ka por janmiet baroh ki briew ki ju ïathiah sngi. Te ha kata ka por ki la lum ïa kata ka tiar bam jong ki bad ki la ïaleit. Ha kata ka jaka ki la ïasait jaiñ bad ki la ïasum. Ha kawei pat ka sngi, ka Hewon ka la leit kai sha lum marwei. Ynda ka la ïohi ïa uwei u syntiew, ka la khih ïa ki sla jong u bad ka la bam. Hadien katto katne por la wan u Chul Jong, u la ai ïa ka ïa ka sla dawai pynïohthiah. Ha kata ka por ka la pyrkhat bad ka la shim. Ka la pyrshang ban bam, hynrei ba kam sngewbang bad ka la bret ïa ka. U Chul Jong u la rkhie beiñ ïa ka. Ïa u la ïaid sha jan jong ka bad u la thmu ban bat bor ïa ka. La wan ka Yonhi, ka la rah ïa u syntiew bad ka la ong ïa u, Ong Gilpi, itynnad ïa une u syntiew. Ha kata ka por u la synrei ïa ka da ka umbiah bad u la leit noh. U khlem da ïoh ban leh ïa kata ka jingthmu ka jong u. Hadien kata ka la ïalehkai bad ka Yonhi bad ki la ïalam ïa ka saruh duriaw. Ynda ki la wan ïing, ki la ïohi ïa ka Bukman ba ka dang bam ïa ka jingbam. Ka Bukman ka la ïeng nangta, ka la beh ïa ki, kam shah ïa ki ba kin rung ha kata ka ïing. Te ka Hewon ka la pyrkhat balei ka beh ïa ki. Ka Bukman ka la wan bad ka la shong biang, ka la bam ïa kata ka jingbam. La wan ka kiaw ka jong ka, ka la ong ïa ka, phi bam kum ka sniang bad sngap ïa ka jingïalam samla jong u lok jong ka ha kata ka kamra. Hadien katto katne por, kata ka kynthei ka la mih na kata ka kamra. Te kata ka kynthei ka la dih ïa u sikret, ka la mut ban pyndih ïa ka kmie jong ka Yonhi. Bad ka la ong ïa ka, kum uto u lok jong phi, kumno phi lah ban ïashong bad u? Te ka Buknam ka la ong, lada ka phet na u ruh kan sa shah pynïap. Te kata ka kynthei ka la ong, ïa ngin ïa leit sha Seoul ban shong dukan restaurant bad ka. Sha Seoul te u lok jong ka um lap shuh ïa ka. Ka Buknam ka la ong, ka khun ka jong ka ka Yonhi kam kwah ban ïasah jngai bad i pa jong ka. Te kata ka briew ka la ong, balei kum ma ka te khlem ïasah bad i pa la jong naduh ba dang rit. Hadien kata, kata ka briew ka la leit noh. Ka Buknam ka la leit kboh u ngap. Katba ka dang kboh u man jong u lok jong ka, u la kawang ïa uta u ngap da uta u maw. Ha kata ka por uta u ngap u la dait ïa ka. Hadien ba ka la shah dait, ka Buknam ka la pang. U lok jong ka u la kylli ka, balei phi phah wan lieng? Phi mut ban leit shano? Te ka Buknam ka la ong ïa u ba kan leit wad dawai sha Seoul ba ka la shah dait ngap. Ha kata ka por u man jong u la sniew bitar, u la ong ïa ka, balei phi dang rit se? U la shim ïa ka lyngkhrop bad u la kangon ïa ka. Bad u la shim ïa ka dawai, u la phah tah ïa ka da kata ka dawai ka jong u. Hadien ba ka Hewon ka ïoh jingtip, ka la ong ïa ka Buknam, kumno phi long, kumno phi lah ban ïaishah haba i lok jong phi i la ïalam kynthei ha khmat jong phi ha ka kamra jong phi? Te ka Buknam ka la buhrieh, ka khlem ïathuh ïa ka ïa ka jingshah leh beiñ jong ka ha i lok la jong. Nangta ka Buknam ka la kylli ka khun ka jong ka, phi leh aïu? Ka khun ka jong ka ka la ong, ka la tah ïa kata ka dawai ban pynbha briew khnang ba i pa jong ka in ïeit ïa ka ruh. Kumba ka ong ïa ka, pyrshang khnang ban ïeit i papa. Te ka mei ka jong ka ka la sniew phylla bad ka la ong ïa ka, mano ba ong ïa phi kumta? Bad ka la kylli ïa ka, nangno phi ïoh ïa kane ka dawai? Dei ne em ba ai kato ka kynthei ïa phi? Ka khun ka jong ka ka la bitar ïa ka bad ka la ong ba ai papa jong ka ïa ka. Ka mei ka jong ka ka la ong, balei u ai phi kum kane? Te ha kata ka por la wan i pa jong ka bad u la kynjat ïa ka Bukman. U la shim ïa kata ka dawai bad u la ong, shim tah ma phi kato. Bad u la ong ïa ka khun ka jong u, khun, wat khuslai, ngan sa thied ïa phi da kaba kham bha. Te ha kata ka por u la kdup ïa ka Yonhi. Ka Bukman ka la khie bad ka la mih shabar. Ka la shim ïa ka wait bad ka la rung ban pynïap noh ïa u. Namar ba ka la tharai u la mut ban leh sniew ïa ka khun ka jong ka. Ynda ka la ïohi ba u khlem leh ei ei, ha kata ka por ka la pynhap ïa kata ka wait bad ka la leit. Ka Hewon ka la lum ïa ki tiar ki tar ka jong ka ba kan leit phai noh sha ïing ka jong ka sha Seoul. Ka la ong ïa ka Buknam ba kan leit noh. Ynda ka la ïohi ïa ka dur khmat jong ka Buknam, ka la mih snam, ka la kyndit bad ka la ong, balei kato ka khmat jong phi ka la mih snam? Ka Buknam ka la ong, ym dei ka snam, ka dei ka rong. Bad ka la kyrpad ïa ka ba kan ïalam ïa ka bad ka khun ka jong ka sha Seoul. Te ka Hewon ka la ong ïa ka, ban sah sha Seoul ruh ym dei kaba suk. Ka Buknam ka la ong ïa ka, phi la kular em 15 snem mynshuwa ba phin ïalam ïa nga sha Seoul? Ha kata ka por ka Hewon ka la kynmaw bad ka la ong ïa ka, ngan sa ïalam ïa phi ha kawei pat ka sngi. Te ka Buknam ka la ong ïa ka, lada phim treh sngewbha ïalam tang ïa ka khun jong nga. Ka Hewon ka la ong, ïathuh ïa nga na ka daw aïu, lada phim ïathuh ngam treh ban ïalam ïa ka. Te ka Buknam ka la ong ïa ka, ka tieng ba ïa u lok jong ka un bat bor ïa ka khun ka jong ka ïa ka Yonhi. Ka Hewon kam ngeit ïa ka, ka la ong ïa ka, kata te tang ka jingai daw ka jong phi ba phi la kwah ban leit sha Seoul. Te ha ka por step ka la kylli na ka Yonhi, Yonhi, u pa jong phi u ïeit ne em ïa phi? Yonhi ka ong, hooid. Bad ka la kylli ïa ka, kumno u papa jong phi u ïeit ïa phi? Te ka Yonhi kum ka khynnah kam da sngewthuh bha kumno kata ka jingïeit. Ka eh ha ïa ka ban batai, ka la pyrshang ban batai ïa ka. Te ha kata ka por la wan ka mei kha ka jong ka ryngkat bad ka para ka jong ka, ka la tam ïa ka Yonhi bad ka la rah ïa ka. Ka mei kha ka jong ka ka la kynjat ïa ka kot ka jong ka. Te ka Hewon ka la kylli ïa ka, balei, na ka daw aïu? Ka mei kha jong ka Yonhi ka la ong, phi tip ka Yonhi ka dei tang ka khun ruh jong u man jong, kam dei ka khun trai ka jong u. Bad ka mei ka jong ka, ka Buknam, ka dei ka briew kaba thok. Bad ka la heh la san kum ka nang pharong. Ka la kyrpad ïa ki briew kum ka ksew ban ïoh ei ei. Te ka Hewan ka la ong ïa ka, haba kumta te dei ban ai sha ki pulit ba kin pynlong ïa ka jingtohkit. Kata ka Mekha ka la ong, sa leh report, lada phim lah ban ïada ïa kine ki briew sha kane ka dew lynnong, sa ngeit noh ïa ka jingkhuslai bad sa leit noh nangne. Ha ïing katba u man jong u dang ïohthiah, ka Buknang ka la sei ïa ka pisa na ka pla jong u bad ïa u shabi, ka la plie ïa ka synduk bad ka la phone ba kan leit sah noh sha Seoul. Te ha ka por step dang step ynda ka la kyndit ka la rah ïa ka khun ka jong ka, ka la ong ïa ka khun ka jong ka ba kin leit sah sha Seoul. Te ka khun ka jong ka ka la ong, kam treh ban leit sha Seoul. Ka kwah ban sah bad i pa jong ka, ba ka ïeit ïa i pa jong ka, kam kwah ban ïeit ïa u marwei. Ka mei ka jong ka ka la ong, shisha phim treh ban leit? Ka Yoni ka la pyrkhat bad ka la ong, lada ngam leit bad phi ruh, phim treh ban leit marwei. Bad ngam lah ban peit ïa ka jingshah shoh jong phi. Lada ngi dang sah hangne, phin sa shah shoh baroh shi jingim. Da kata ka jingpyrkhat ka jong ka, ka la leit noh bad ka mei ka jong ka sha Seoul. Ynda la poi ka lieng, ka Buknang ka la ïohi ka lieng ka dei ka jong u paralok jong u Manjong. Ka la tieng bad ka la ong ïa ka, balei phi phah da ka lieng ka jong u, balei phim phah da kawei pat? Uta u nongñiah jong ka lieng u la ong, ym lei lei, da ka jong nga ruh ka biang hi, la biang tang ka jingsiew, ngan leit beit. Ka Buknang ka la siew, u la shim bad u la kheiñ. Te hadien katto katne por la wan u Manjong. Ka ïohi u Manjong ka la tieng bad ka la kiew ha ka lieng kloi kloi. Ka la phah ñiah ïa u ïa ka lieng, hynrei u la pynslem shuh shuh. Ynda la wan u Manjong, Manjong u la shoh bad u la tan ïa ka. Ka paralok jong ka Buknang ka la phah pynsangeh ïa kiba ha ïing ha sem jong u Manjong ba un sangeh noh ban shoh ïa ka, hynrei ki la ong pynban shoh shoh ïa ka haduh ban da kdiah ki kjat ka jong ka khnang ba kan ym lah shuh ban phet. Te ha kata ka por u la shoh shuh shuh ïa ka. Ka la kyrpad ruh na u para jong u, hynrei u la tan ïa ka. Ka Yonhi ka la kyrpad ïa u pa jong ka ba un ym shoh ïa ka mei ka jong ka. Te u la shoh ïa ka bad u la ksih ïa ka. U la ong ïa ka Yonhi, nga la ri la sumar ïa pha tang na ka daw ba ngam dei u pa trai jong pha, pha la shet kylla ïa nga. Te ha kata ka por u la rah noh ïa ka Yonhi. Ka mei jong ka Yonhi ka la shim ïa u maw, ka la mut ban tangwan ïa u. Hynrei ka kiaw ka jong ka ka la ngiat ïa ka, ka la kyllon. Ka kiaw ka la ong ïa ka, ïa u lok la jong ruh pha mut ban tangwan da u maw. Te u Buknang ka la ong, balei pha kwah ban tangwan ïa pha, ym ïa u? Manjong u la sniew bitar bad u la shoh ïa ka. Ka Yonhi ka la khang ïa u bad ka la dait ïa ka kjat ka jong u. Manjong u la ngiat ïa ka Yonhi, ka Yonhi ka la kyllon ha u maw, te ha kata ka por ka la khlad noh. Paralok, yn pynkut shuwa hangne, yn sa bteng ha ka bynta ba ar, ïa ka bynta ba ar ngi la dep pynmih, sngewbha peit ïa kata, phin ïohi kaei kaban jia ha kaba khatduh.